Kublai ya pi ki parlok ki be ije ke jonga. Ngapadeng ngobhai pi sajisin hapo jong kene ke channel jongi. Hakabangin stang ya kene ke jingyai lenti ke batamai. Hakaba ngin puli benia bin pa bin ya ka we pa ka we ka dekot naga ketin jong ple. Hakane ka series jong ka jing hika jonga ngin persyang ban pule ya ka we pa ka we ka lenong. Ya ka we pa ka we ka dekot bat kham tam ya ka we pa ka we ka kantin. Da ka balik kumne ngila ban sngot ho kham jelu ya ka ketin jong ple. Bat kumne ngila ban penjan ya ka jingim jongi syau ple. Menta kasi hakan lagi jihi kajanga ngan stang shwa naga gospel kat bakum jong Matias. Menta kasi ngan stang ya kan lagi jihi kajanga but ngan stang da kalanong kabanangkong. Hoy ngitip ba ladangi batai shwa ya ka history lani ya ka background halandet jong kaniga gospel kan long kabajrong pa. But kan bampor daki lai sau kanta ban batai details ya kita ki history dan ki background ki badan halandet jong ni gospel. Henry ngin le kumno ngin pule be ya ki dekot naga kitin jong play but kat ba ngin nang pule kata ngin nang klei ya ka we pa ka we ka history ka badan halandet jong kani kajing itu kana. Kumta nganam pelut han ya ka por jongi ya ka ban batai ya ka history namar kan bampor kumta tungin lit ba direction ka dekot ka banangkong ka lanong ka banangkong ka dekot ka banangkong ka ktin jong blay ka bong kumni ka kitab ka jingha ya u Jesu Kristus ukhon u David uba ukhon u Abraham kani kalong karukom ka ba kumno uni untong nong tho usdang ya ka jingim jong u Jesu Kristus. Henry ka kabas kautanat kalong haganigi kintin originally lat ho ya ganigi kintin ka kitab ka jingha ya u Jesu ka kit ya kilait ligi jimbot ka banangkong unlong tho ula ban mudur lane kala bande ba u khen ya ka jinghiar pateng jong u Jesu kumba on sa kadew hagid khot ki bansawan hagaba un bata ya ka jing hiar patang jong u Jesu lengba u Joseph ne kala bande ka banta ka baar kala bande ka record ya ka jing stang ka jong ka bayadai bat ka banta ka baar jong ka ne ka landong hagaba u Matias u bata ya ka jing kha ya u Jesu na ka theisoti bat kumnu u Jesu ula rum lani ula wan syak berthai lani kala bande kabenta kabalai kamut ba utho ya ka record jong ka jing yatho khana shphang jong u Jesu ka jing stang ya ka jing tho shphang jong ka ai ka bas ngut nat bantip kalong ba kini baro lightly kilong ki badai u Matias upen i ya ka jing her patang jong u Jesu ka jing kha ya u Jesu but ka jing yatho khana shphang jong u Jesu but ha ka ni ka lain ukhot yangi syaka jing im jong us im jong ka jing kular u Matias ula ai ya ka jing stang jong ka jing tho shpang ka jing im bar ka history jong u Jesu ha ka gospel ka jong but what la ka Bible kam ya tho khambanya yangi shpang ka jing im jong u Matias ngetipat ya ka benta ka ba kham khong kongsan ba u Matias ulong usenran jong u Jesu Kristus ulong unong lum khajna o tax collector but lakhot yu u lebi to khaliat ek ngin kran shphang ka jing im jong u Matias ka e ka bala penlong ya u Matias ban tho ya ka ni ka gospel ne ka e kan kata ka ba qualify ya u Matias ban tho shphang jong u Jesu Kristus kum unong lum khajna u balong u jiu uba traikam nagbanta ka sorkar ro ulong ubriu bala isi taki briu ulong ubriu bala syak kantai taki briu bat khamtam ka balai ulong ubriu ba start uba tre ya ka kam jong u bat ulong ro ubriu ubaruspa ka kamram jong u ka long ban tho ya ka jingkhen bat ban bo be bo renti ya ka jingkhen
udon hau ya ka kerteng jong ki priu barok ki baton haga taka thain leni ka tapok jong taka snong jong ki bawan ban siu khajna shaus im bat ngi la ro ban ong ba ulong unong tre sorkar hakitu gusi bat bon ki banget ba ulong uban nangkong ubat hosh pangga jing im bat ka jing kai jong u Jesu udon ya ka sab ban tho bat ulong tang mau nap dang jong kita ki khat arngut ke senran jong u Jesu Kris ubalong ubah start Henry kiwe pat kilong tang kinong tong dok ha bat kiwe ki kam ke ber Henry tang u Matthias uba nap dang jong kita ki khat arngut ubalong ubah start dan away unong tho commentary uba rimba u ong kumni ba haba u Matthias u no ya ka kam jong uban bod ya u Jesu ula elun ya ki baro light no ya ukhulom but ya ka register dan ya ka puju padu play upendon kam ya ka ni ka sap jong u Matthias bantho ya ka jihikai but ka jing im jong u Jesu but kumba u Matthias ulas tang ya ka kentien ka baklan bor ba ka kitab ka jingkha ya u Jesu Kris ukhon u David uba ukhon u Abraham kani kalong karukom kaba kumno u penitho ya uni usim nangta hakadakot kaba ar hatu kaba khatniau u Matthias ula ai ya kikerteng kiba u Jesu ula her pateng hoj shem la penilot Henry kani ka pensyai ba u Jesu u her pateng na u Abraham lang ba u Joseph u balari ya u Henry naplang ki kerteng ki ba jerong ba u kedeu syai ba kini arngut kilong ki ba kongsan ba ngilap hagar khot ka banangkong u Abraham bat u David balai u tho hangni u khon u David namar kane kamut ba u Jesu udon ka hok banlong usim ki Jew ka khat jong ki Israel bat ka Judah ka wanleng ba ka long yeng jong u David ublay ulaya te jutang bat u David ba uwe na ki khon ki kesiu jong u hakapatang kebansawan unu sensyar ya ka perthe junam u Jesu ulong uta usim jong ka jingkular mentangin kelipat ya ka jingkeli balai ya u Abraham pat balai utho ukhon jong u Abraham namarkan ni ka peni ya ka jinlong Jew basisya jong u Jesu Kris Henry kalong ka baghampalat banya kata kabu ya u Jesu hakalanjong ka jingkular ublay ya u Abraham ublay ulakular ya u Abraham ya kari kajat benriu kabakrau bat ka jingkurku ublay ulaong ya u lengba jome onkerku ya kijai benriu baro haka pertai ya kata ka jingkurku la pendep lengba u Jesu Kris u Matthias ula kami syaiba haba upen dia daya kini habangi pule ya ka gospel u Matthias ngide bantip babon ke restart Bible ki banget baka gospel jong Matthias kamle ka gospel ka banangkong kabalat ho bon ki balanget ba alat ho ya ka gospel jong Marcos kada ko lang namar ba Matthias bar Lukas ki don sibon ki bala syam ha ka gospel jong Marcos Henry Marcos don yaki katto kat ni ki bala syam ha Matthias bar Lukas yakin ni ki laiteli ki gospel haktem parang lakhot yaki kumki synoptic gospel kani ka kenten synoptic kamut ban pek ya kaju Matthias Marcos bat Lukas baro laingut kiyat ho ya kaju kajing yat ho kana kata kadesh pang u Jesu Kris katba ka gospel jong u Yohanes bat kapher nakin neki laiteli haki bon teli kirukom de neki bon teli kiliang kani kalong kumbangi pe ya kaju ka film nakilai tili ki angle lane nakilai tili ki dong Matthias upet nakadiang ya kata kaju ka jingjia Lukas upet
nasyakamon kan ba Marcos pat upet yaka nasyakamat yaka ju ka jingjia ki pet yaka nalaka jong ka dong lani laka jong ka angle bat laka jong ka jing batai yo iya ka ju ka jingjia ka babatai ya ka jing yo i juki ka jing tho jong ki ne ki laingut ki senran kim persya iwe ya iwe Henry ki kersyan penban iwe ya iwe kadba ke gospel uyones pat kalong da kongwe pat ya ka ju ka jinja Henry ka pet ya ka nasuny na ka pat ka angkel Marcos Mathias bat Lukas ki pet ya ka nasyatrai na ka angkel ka baton na khamat nasyakadyang nasyakamon kadba uyones pat upet najrong ya ka ko ju ka jinja kumta ladaki bun ke riustat ki ba nget ba la tho nangkong ya ke gospel jong Marcos menta ka jingkeli kalong balepat labo ya ka gospel jong Mathias haka benta ka nangkong lajan habaro ki Bible ki ba ngala persyaman puli ki ba ngala persyaman wat barabor Mathias kawan nangkong keking ketau ka nangkong namar ngilap ba ka gospel Mathias kadon sipon ke jihika ke ba ngimlap hakivipat ki gospel nuksa ke jihika jong u Jesu haulu ka gospel Mathias kadon sipon ban yakivipat ki gospel nangta kabenta ka baar namar ba Mathias ulong tang mau napdang jong kita ki laingut ki senran langut ki nang tho ki synoptic gospel u Marcos bat u Lukas kimlong ki apostol kimlong ki senran jong Jesus Christ Henry tang Mathias ulong uway napdeng jong kita ki khat arangut Marcos siam long apostol Henry utrei bat apostol Paul Lukas siam long apostol Henry utrei rengkat bat Paul Henry tang Mathias ulong uway napdeng jong kini ki khat ar nang ta shushu kinang tho Kristan ki banangkong haki por mansua ki penon kambha ya ka gospel jong Mathias kambon ban ya ki bebat ki gospel Henry ka daw ka bakrau ba Mathias uying ha ka benta ka banangkong kalong namar ka jing tho jong kalong hakor kam ka baklain ba ka pen I kumba utho ya ki jiu bat nang ta shushu kalong kum kata ka jingking ka bapun ya ka testament ka barim syaka testament ka batamai larangi pej egi gospel jong Marcos Lukas Yohanes kam don kano kana ka connection bat ka testament ka barem Henry kani ka gospel jong Mathias bat kadon kum kata kalong kum kata ka jingking ka bapun ya ka testament ka barem syaka testament ka batamai a direct bridge ngelaban ong ngelaban yo ishai ya ka jinglong jiu jong kata ka kom tho jong Mathias haki bon dali ka kom nanai pi nuksa larangi pai Mathias lanong kapasan ka khot ka bakha arpu ar upnon kam ya keten aramiak raka ukhlem da batai ke ega jimut jongka namar umut ba kinong pule jong ukila tip lupa ya kata Henry kat ba ya kata ka ju ka jing batai larangi pet na ka gospel jong Marcos bat jong Lukas ki batai de ba kata ka jimut jongka korban kawipat ka kentin Hebrew nenek ka aramarik ka ba Mathias usem ukhlem batai re kiwipat ki gospel ki batai nang ta shushu ilap ba Mathias ukadew ya karukom ki jiu nuksa karukom saikti ka gospel Mathias lenong ka khatsan ka banangkong ka ar ukhlem batai usu ong ba ki saikti kad ba Marcos bat Lukas bat ki batai bakade ka dustur jong ki jiu Henry Mathias syemla ong bakadei ka dustur namar umut lupa ba kita kinong pule kila tip lupa ya kata ka dustur kumta ukhlem ong shu bakadei ka dustur Mathias ustang ya ka jingit ho kana pateng jong Jesus Christ na Abraham ukpa jong kejap benruju kan ba Lukas pat ustang na kabastang na Adam namar Lukas ukwa pan pen iba Jesu klem wan ban penim tang ya ke jiu Henry wan ban penim ya ka perthe baro gawe
Hoj Matias ru ubata ken ba ujisu uwan nagbanta om tang nagbanta jong jiu Henry nagbanta jong QAD Matias ru yaga juk jong batai ubatai but Matias upendan kam yaga kentin ukhon u David kampun sen ban yaki bipat kinong thok gospel upendan kamro eki kentin ke hima ki beneng haga jaka ki hima ki play kani kalong karokom ka bahaga baki jiu ki pendan kampun sen kim juong ke hima u play Henry ki ong ke hima ki beneng namar kini ki daw baro ngilap ro ba Matias Henry Matias upenkut yaga gospel jong u dak ba hukum da ka ba punan kam ya ko hukum ka ba Yesus Kristus upha ya ki senran ju ban penlong senran ya ki jai penri baro ka hukum ka ba khrau uklem ong tang ya ke jiu Henry to penlong senran ya ka perthai baro kane ka pen I ba ka khubor ju kamlong tang nak benta jong ki jiu Henry ka dei nak benta ka perthai baro ka we Matias ubalong unong jiu Henry ka jing yo I jung ugalong shalandet upen I ya Yesu kum umizaya bashisha jongki jiu Henry ulong ru unong penim nak menta kijai penru baro umlong unong kershan yaki jiu Matias kershan tang yaki jiu Henry ulong unong kershan ya Yesu upen I ba Yesu de umizaya bashisha uba bon kinong yalam jiu kilakantai ikat tu kat ni kinong thok Kristan menshwa ki ong ba Matias la thok shwa ya ko gospel dakten Hebrew but dedi nang tapat upang kalai ka syakatin Greek Henry hagajing puli jonga hagajing wat benia jonga ngamlap kum kata kajing sakhi badan kum kata ka copy hakten Hebrew but la translate pat ya ka syakatin Hebrew ngamlap kum kata Henry kane kam long ka ba syai ngam ong ba kamlong ka ba siya Henry kamlong ka ba siya dan ni kamlong ka ba tikna mentatungin pek siya ka ngin pabyang siya dekot ban kong Yesu Matias bataya Yesu kum ukhon u David haga gospel barok kawe Matias upen I ya Yesu kum usim na kaja sim ka bahir pateng na kaying jung David haga Samuel kalonong ka bahinyo u David ula kre ula mut mantai ya kaying hauble Henry ublay ula ong ya David haka jaka jong kata ublay ula kular bantai ya David ya kaying kahima kabane junam Mezaya unsawan nagalong ying jong David kani kadai ka jutang David kumta Mezaya ula day manlong nakajaj im David Matias ula pen Ishai ya kane kajing thok khana pateng ula pen Ishai ya kane hagajing ya thok khana pateng kajong ka testament ka barem ka ongba Mezaya unlong ukhon David Matias ustang ya ka gospel jong da ka pen I ba Yesu upendep ya kata kajing ya tholupa Henry Yesu ulong ru ukhon Abraham usembai balak kular lengba jong ankurku ya ka perthai barakawe lengba jong Abraham salong ukpa jong kari om tang ka jepen ru Henry ukpa jong kari Genesis kelonong ka bakhat kadakot ka balai kumta tungan beteng hang ni sya kadakot ka baar hadu kadakot ka bakhat Henry nado kadakot ka baar hadu kadakot ka ba Henry kadon ka kerteng ka ba jerong ba jong ki khana pateng bat habangi boy hakum kene ka benta habang pule teng haban ban arsin yaki juk ikin tinamar kalong ka ba teng ban keno yaki ki kerteng bat bun ki bajur khi yangi yang harukum ju habang persyang man keno yaki kintin to ngin persyang pule bat adangi baklaru ngin sengap bekasngap ngin yat lekayat ngin pule arsin pemilih tungin sedang kalau nong kaba kadakot kabaan Abraham ulapan kha ya Ishak but Ishak ulapan kha ya Jacob but Jacob ulapan kha ya Juda but yaki para jong but Juda ulapan kha ya Pares but ya Usera naka Tamar but Pares ulapan kha ya Eshram
but u Esrom ulapan kha ya u Aram, but u Aram ulapan kha ya u Aminadab, but u Aminadab ulapan kha ya u Nason, but u Nason ulapan kha ya u Salmon, but u Salmon ulapan kha ya u Boas na ka Rahab, but u Boas ulapan kha ya u Obed na ka Ruth, but u Obed ulapan kha ya u Jesse, but u Jesse ulapan kha ya u David Sim, u David ulapan kha ya u Solomon, uba nagajuk ka tengah u Uriah, but u Solomon ulapan kha ya u Roboam, but u Roboam ulapan kha ya u Abia, but u Abia ulapan kha ya u Asa, but u Asa ulapan kha ya u Josafat, but u Josafat ulapan kha ya u Joram, u Joram ulapan kha ya u Osias, but Osias ulapan kha ya u Jotham, but u Jotham ulapan kha ya u Ahas, u Ahas ulapan kha ya u Ezekias, u Ezekias ulapan kha ya u Manase, u Manase ulapan kha ya u Amon, u Amon ulapan kha ya u Josiah, but u Josiah ulapan kha ya u Jekonia, but ya ki parajong hamar kapor bala ring merau ya ki Babylon, hadin kata ka jing ring merau Babylon, u Jekonia ulapan kha ya u Selathiel, u Selathiel ulapan kha ya u Serubabel, but u Serubabel ulapan kha ya u Abidud, but u Abidud ulapan kha ya u Eliakim, u Eliakim ulapan kha ya u Asor, but u Asor ulapan kha ya u Sodok, but u Sadok ulapan kha ya u Akim, but u Akim ulapan kha ya u Eliud, but u Eliud ulapan kha ya u Elesar, but u Elesar ulapan kha ya u Mathan, but u Mathan ulapan kha ya u Jacob, but u Jacob ulapan kha ya u Joseph uba ka tengah ka Mary, na kabalakha ya u Yesu ya uba ukhot ukres. Ngasngok men bangala man pendep ya kani kejing pulih klem kanu kejing thot kani kejing tho syapang kejing hier pateng ka pen iyangi kumno ba u Yesu udon shisha ya kata ka hok bani yo ya ka khet u David lang ba u Joseph u Matias u kwa ban pen shisha kat kum ka an keriti ka dostur u de hok ban long usim lengba ke ying jong usim David Henry om ka jingede hakasnam a legal right but not a blood relationship tim harangi om piu Jesu syam lawan naga snam lani naga DNA jong u David Henry udon ka hok namar bo de u khon jong u Joseph ubawan na ka long yeng jong usim David mentah fila mangkelianga balai kan ka jinga to kana pateng kalong badon kam hoi ka ka juk ka bang imenta ka ka culture ka bang imenta yes ngau ba kam don kam ando kata-kata ni ki bom ngau thu shai ke ga jimut jong unong tho habo tho kumne tongam persyaman pen ngau thu pi kumne pi ke nong thu ba hagi por manshwa ki ya tho ba us mezaya lani mezaya unsawan naga pateng jong u David kumta man penget yakin nong jiu ba u Yesu ulong shisha uta usim lene uta ubawan na kalong ying sim udero ban long uta ubahir pateng na kalong ying jong u David badro na kaying jong u Abraham kajing tho yakin kajing hir pateng jong Jesus kalong ka kum kata kajing penshisha yakin jiu ba u Yesu ulong shisha uta ubadei hok ban yo ya kata jilong sim bat ban long umzaya tong per mentangin persyang ban kren lengkot sepang jong kini ki beriu ki bala mention ki bala lakadau ke bangin la depan puli mentahoj la rapi kwa ya ka detail sepang jong kini ki beriu ki bala dan ne ngan ai ya ka jing bata ya ka haga description jong kini ki video ne ngan ai pi ya ka wega link haga ba pila ban download ya kita ke jing tho sepang jong kini ki beriu ngandu Abraham hadu u Joseph ngan pule ngan bata melo-mela lengkot tongin stang shwa na uni u Abraham ulapan kha yau Ishak
tungin pej malam-malam pang uni Abraham. Uni Abraham ngilap ya haga kitab Genesis kelong khatway shaneng. Khatway shadin par kade ka jing shna ka jing te ka jing her jung bru par kiwe pa ka jing to kanandre ka jing ya to kana jung Abraham par ka stang na ka lanong ka khatway. Nang ta kidan pon teli ki jaga ka bangilap pang jong uni Abraham hage Old Testament leni ka Testament ka barim. Berkumjur ka Testament ka bataman. Mentaka jingkeli kalong manau ka uni Abraham. Ka kerteng try jong uni Abraham kalong Abram. Im hagisnem hajar snem leni ka prasnem menshwa shwa Jesus Christ. Uni Abraham leni Abram umlong ujiu. Ulong ubriu pajba ubriu ubom ngelapan ong bubriu omde nagajat jong ublay. Uwan nagashnong ka bakarteng ka jong ki khaldi ka ri ka badap daga jing mane blay tau. Ngilaban ong ba mo ulong laban long briu ba mane blay tau manshwa. Henry blay ula khot yu ba mi nagata ka ri jong bar ban lit siya vibat ka ri. Dalangi kunong itib ya gani Joshua ka ba arpusaw ka lukhot ka ba ka ong ba ki pa jong pi kuntup ya tera ubade ukpa jung Abraham kila syakri ya kvipat ki play ublay ula jet ya Abraham menba udang im habdeng kinong mane play tau nang ta rangi pej haka ka lenong ka ba khat ka khot banangkong utrai ulo ong ya Abraham to khalit na mame nagane ka ri manaki kur nagi jing ukpa jame syakata ka ri ka bangan sepen iyame Abraham umtip syai ka ba ude penlek dan ya ka GPS lani ya ka map par tip ya ka ege ta ka jingkut jong ta ka jingkhat jong penban kongo ta ka jingai jong Genesis kelana ka bakhat ka khat basaw kumta Abraham mitno na ka ba utray lo kranyo ulatro ulay lem ubade upra arkmi jong ulale lem rangkat bad Abraham ubalong henyo pau pra snam karta menba ula letno na haran ublay ula aya ki laitli ki jungkular na kamanta jong Abraham kabanengkong ula kular yu ba ay ha ya ka kandau dan ya ka ri Genesis kadar nyau kong ha sembay jame ngan ay ya kanekari nang ta kabanta kabaar kajat benru kabakrau Genesis kadar ngan penlong yame kajat benru kabakrau nang ta kajingkular kabalai ke Genesis kadar lai ba ya kajat benru baro ha kaperthaikin long bala kerku hame kini kilong ki lai teli ki jingkular ki bau blei ulakular ya Abraham but kane ki jingkular kadon kalong wadon kamba Abraham ulong ulok jong ka Sarah Henry Kim Don Khon kila syong bon teli ki snem wat haba kila teman ro Kim Don Khon Genesis khatsan bat lai kongomni trai Jehovah jonga hato ka men ai hanga haba ngan nang long ubak lem khon Henry Ublay ula kular yu baun yo khon Genesis khatsan san ko ongomni tukmet ya ka beneng bat to nyau ya ki khlor kumtaro kin long ki khon ki siu ki jome Genesis khatsan ru bat ulo ngej ha utrai bat ula nyau ya kata ya ka ban long ka hok ke jong kini ki khot ki long ki baton kamba lapan bena ya Abraham ba ulong uba hok da ka jinget ki jong da ki kam ki jong haba Abraham ula dap chus pa snem karta ublay ula ai khon yu ka Sarah kalapun khon bat kala kerteng ya utau khon jongka Isak bat hadin jong ni ublay ula tunjuk ya Abraham berkumta kata jinget ho kana pang jong ni Abraham mentaka jingkeli kelong balai kenyu Abraham udon kamha kini kada khot ka banengkong ka ong uba ukhon Abraham balai kenyu Abraham namar ulong ukpa jong ka jep benruju ublay ula kular ban kerkuya ki jep benru baro kabastang naui baru Jesu ulong kata ka jing pendep ya kata ka jingkular
Te u Abraham ula keren ya kata jingkular hau sembah jong u balong u Kris. Galatia kadang kebalai kada kot kebakan drum. U Jisu uwan na kalong ying jong Abraham. Om tang ban kurku yak tang yaki kon Israel. Yaki jap benderu jiu Henry ban kurku yaka pertehi barakawe. Galatia kadang kebalai kot kebakan lai kat sau. Kongum ni wala sius pa yangi kenang ba kata jingkur ku bala ai ha u Abraham kan long hage gentle da u Kris Jisu. Nang ta poisa u Isak nang ta kwik pat kanam batai pinya ko komong ong pimene ba larafi skoton kaman pej pila ban check ya description ngan tho ya ka details lengkot sepang jong ini kibru kibadan hapo jong ni ka hakepo jong ni ka line kalong yang ke her pateng jong Jesus Christ. Henry mentahi tu ngin pet tang ye bentak bongkongsan. Next part ka day ka benta jong u David. U David ulong usim. Ubah ha jing thara jonga ngamdon kam ban batai syai. Sipang jong usim Henry kumbale lang ya ke wipat an batai lengkot sipang jong usim David. Usim David u im hagisnem khat saus pa saupo lani hagisnem kandai spa nyopo shwa ukres but ulong uway na kibru kibakong santam haka Bible barok we wala stang ya ka jing im jung ukum unong ap lang brot na Bethlehem but lajit ya u da u play pa ulong usim Israel nangkong Samuel kanang kadakhat kabakat ru along kabanangkong ter serum u David upen pau na kabenta ka jingej jung hau play kabala pen Ishai hakapor ba ola job ya Goliath nangkong Samuel ka lenong ka bakat nyo bat na kabenta ka jingede ka ba jeliu jung ubat uplay kabala pau hakipon teli kisam ki ba ula tho ka ba kongsan ka lomba uplay ula te rengkat bat u David lane bat u David ya kata ka jutang ba periusno directly bat yau bat u Jesu ublay wala kular hau David ba uway na kikon lani kikon kisiw jung u kinsan syar jiunom kani kamshalong tang ke hima na kabenta ka perthe kalong ka jingkular sipang Mesiah namar ka jingkular on tip ya ukum Mesiah kum ukhon u David Mathias upen pau ya kane da kabakot ya u Jesu ukhon u David hakaba stang ya ka gospel jong Mathias lanang manangkong kan manangkong watla u David long usim bakrau hanre syam long u bru bacanai udale shipon ki pop ki bakrau kuntop ya ka pop jong ubat ka Batseba hanre habala penkendo yu u David ulakala kabamud da kabasisha kani kapan iba ka jintmu ublay kaya syahmat om lang baki biru ke bajanai Henry lang baki biru kiba ki Donald kiba doni kata ka Donald man kala ka bamud u Jesu uwan na ka jong David om namar ba David long ubru baklem kano ka jinduna Henry namar ba ublay ula ulong ubayene haga jingkular ka jong lakha ya u Jesu Christ haga shnong Bethlehem ka shnong trai jong u David but habarok ki gospel ibru ki khot ya u khon u David dakaba yatho ya u dakaba itho ya ukum usim balakular u David u kedeu shau Jesu usim bakham khrau bag hima jong u kamlong tang shipor Henry kabayane chi junom kumbang ong pimene ngan ong biang sesisen lari pi kwa ban yo ya ka jintip ka bakham bene ya kini baro ki beru ki bala mention hagene ka jinghir peteng jong Jesus Christ ngan bu ya ka description lene pila ban klik ya ka we ka link ha ka bangan bu ya ka jimbata ya lengkot ya ni ya kini ki beru baro ki bedan hagene ka line jong ka jinghir peteng jong Jesus Christ pai bai kene ki pon na ki beru ha ka jinglong ying haka nika long ying jong Jesus Christ kim shem long kibru ki bapawnam lani kibru ki bakongsan hage history kilong kibru paiba kibru ki berit pai kibru ki ba ki perthei ka khot ya ki bamdan let na tangi ka to ka ne kis eng ki bapawnam u Jesu ula jit banwan haka long ying ka basuk
ka long yeng ka baduk ka kiba duk bat kiba long ki yeng bat ba om na kibru kiba ka parthe ki khen ya ki kiba ki long kiba khrau ne kiba dan bor ka eka ba kham phalla shi shu hang ne ka long ba Mathias ukun thop ya ki kerteng jong ki saungot ki kenthe bunsen haki por menshwa haki testament ka barim ki bru kim da khen than ya ki kenthe Henry Mathias ula kenthop lang ya ki kerteng jong ki saungot ki kenthe kani ka long ka phalla namar haki to ki pot kenthe kim na bu kerteng ya ki haki list jong ki khana pateng Henry Mathias ule ya kani da ka bathamu ban pen i yangi ya ki ba kong san shpang jo Jesus Christ bat ka jing ai jo ble Mathias ukadeu ya ki saungot ki kenthe hakani ka list ka jing ki athu khana pateng Jesus Christ ka Tamar ka Rahab ka Ruth bat ka Bathsheba bat kumjuru ya ka Mary kani ka long ka ba herba namar haki tu kisi kinthe kim da ju jer kertang yaki haki khana patang Mathias ukun thop yaki namar usngau bakalong kapatan kame ka jingi tho ka jong ka Tamar ka jingi tho kana shpang jong ka Tamar ka long ka ba kanrom kanram ha kham tam bar ka jing skausi Henry ublei upundon kam yaka man beteng yaka ka pateng lengba Pares ka Rahab kalong kanong hayimet ka nuti kiong ka Gentile na ri Jericho Henry na marba ka ngej hauble jong ki Israel uble ula penim yaka bar ula ai haka yaka jingim ka batamai ka Ruth kamshem lale yaki basnyu Henry kalong ka kenthe Moab ka baduk kanong we shabar ka jutang uble hadu ba lajit ban bu berkabut menburi otrai nangta ka Bathsheba ka ladon keti ban le ya ka pop ka bakrau jongus David but ka jingi tho khana jongka ka penpau ya ka jing bomla but ka jing skosi ka bacheleu te daga bakon thop lang ya ki sangu ki ken the ya ka list jongka ne ka jingi tho khana pateng jong Jesus Christ Mathias open i yangi ba Jesu shem lawan na ka long yeng ka bacanai neka bak hoi kat kum ka jing theu ubriu hoi Jesu ulawan na ka jai sem jong ka Juda Henry shem lawan na ka long yeng ka bas ngau sarong ka bak lem jing duna haka jaka kata ulawan leng ba ki bru ki bala pra ba ki bru ki ba ki khana jong ki long ba shir khe ba kane ka ye thoi angi ya ka ka ba kong san bha chpong jong Jesus Christ open ya day bat ki nang pop nando ka long ying long sem jong haka jing im jong haka jing ban baptis jong bar khadu haka jing yap jong halor jong ding bana watla haka jing yat ka jing tho khana pateng jong Jesu open i yangi ba wan na ka banta ki bacanai Henry na ka banta ki beru ka jat bar pen im yaki uwe nagi nong tho commentary barim ubakarteng Charles Spurgeon na ri England Hisin ulo ong ba Jesu uwan na kalong ying ka bakan thup ya ka Rahab kabala julong ka nong khayimet ka Ruth ka kanthe nong kondong ka basuk baduk kane ka pen iyang ba Jesu uya jan bar kibru ki bapaj bar kibru ki basngauret bar kibru ki badap ka jing ij upoy wat sha kibru ki baduk tam bar kibru ki bala syakantat utho kumni ya jing tho ka bat kaba ngan pule ka kete parang bat hadiran tangan persang man kala khasi ka uthokum ni he is akin to the fallen and to the lowly and he will show his love even to the poorest and most obscure I too may have part and lot in him ulong ubay ka sarim dur bat kibalangop bat kibaret bat unpen i ya ka jing i jung wat hagi baduk bat ki baduk tam ngaro ngala bandon ka benta bat ka baha hau nangta kadon sa gawi pat kadaw ka bakongsan bagini ki saung ki kenthe ki paw hagari ka les jong ka jingya tho kana pateng jong Jesus Christ ka pen i yangi ba hapo ka jutang bathamai
la ai yaki kenthei yaka jaka ka bathamai but ka badan buram haka perthei hendai haki culture jong ki manusia jong ki nongwei but what hapo jong ka niam jiuru bunsin la junyau ben but la shim yaki kenthei kum ki bakham duna but ki bru ki bom kodor lani ki bru bala syakantat haga jingsha haga history kaya tho ingi ba don ki shenrang jiu ki bala juduai kumni don kata juduai ka ba kin po yaki kenthe hatu kata-kata ki duai kumni dak ba aingo ya uble ba kimde ki jentai kimde kimrau ne ki kenthe kumba karukum jong ki jiu ki kham khenkor ya ki kenthe ban ya ki rukum jong ki nuwe ki kenthe ki long ki baduna Henry hau Jisu baro ki kala hapo ga jutang ka bathamai la ra bat la kantiu buram ya ki kenthe ha ki rukam ki bompat juyo i menoro da ka pendrong ya ki kenthe ha ga ni ka thup lani ha ga ni ka les jong ka jingya thokana pateng jong Jesus Christ Umathias open iengi bau Jisu ulawan ban pen phai biang ya ka buram ka dor bat ka buram sya kitu ki bala sya ben lani ki bala sya ino kane ka penlong ya ka jingya thokana pateng tang ka jingya thokana pateng Henry ka badan bor ha ka history jong ka perthei baro ka wei ha ka bakut jong gane ka jing tho khana pateng Umathias unong tho u ongkum ni u Jacob u long u kpa u Joseph ka tengah ka Mary bat ka Mari ka long ka kemi u Jisu ya u balakot u Kris u Matias u kemi ba ya ki kentin jong u pen shai ba u Joseph umde u kpa ba shisha jong u Jisu kane ka jingtip ka long ka ba kongsan u Jisu ulayo ya ka khads jong us David kum ka hok jong u langba u Joseph Henry na ka snam jong bat kani ka yalam yangi shaki ki bas ngot nat bha ha ka jingthmu jong play larangi phai kendiat ha ka testament ka barim landon way us uba nagani ka ju ka lan jong David naka long yang jong David ul ubalong us bas nyu hadu kata-kata hadu bala penlong ya uble ban bu ya kata ka jingtim halor jong bat hagi khon ki siu jong ki baken jamat ngilaban ong ba kasnam jong kani kala penmi ya ka jing ka bakrawa Mezaya ude ban wan naka ne ka ju kan lan jong ka jingtim Mezaya ude ban wan na ka ne ka ju ka jaj jong David Henry lada uwan lani lada uhir pateng na ka ne ka ju ka jaj ka jingtim kan wan halor jong lani kadang nesa haur ublei ula penbet canai bahaya ka ne langba ka jingpun ka bakho jong Jesus Christ u Jisu ula yo ya ka khat u David langba u Joseph kat kum ka ain Henry haka snam kim don jingedi ula wan langba ka Mari kaba klendon kano ka jingtem hagani kerkom ublei ula pendep ya ka jingkular jong klemda pen khen ya kata ka ketin jong ka jingkular kane ka pen iyangi ya ka jing start jong play ya ka kaba la kum ka bamla banlong kalong ka kum ka jinglong ka bamla banlong ni ka bar thamu lupa Mezaya unsawan thek kumbala kular ubade hok ban yosim Henry ubala laj nakata ka jingtim larangi phai hagar khot ka bakhatin yo Matias ubatai ya kor komishna ya ka thup pateng leni ya ka les ong ba nado Abraham hadu David kidon khat sa pateng nado David hadu ka jing sha ring merau sha Babylon kadon khat sa pateng but nado kata ka jing sha ring merau hadu kapor balakha yo Jesus Christ kadon khat sa pateng khat sao pateng Nakaba ongkum ni Matias irap yangi manas ngau tho ya ka ka ba kongsan kane ka jing tho pateng kamot
ba kan long ka jing tho ka ba biang jong ka long ying long sem lapan bit bahaya ka haga jing sha kidan pala khat sangot larang ipet don ki katukan nigis ki bental nigis eng ki ba Matius shem la penrung hapo jong ka ni ka thop le ni hapo jong ka ni ka las ka lis Matius un sebatai hok shepang ka ni ba ule ya kata daga jing temu balik kanya Matius ule kumta namar ukwa ba ka ni ka lis ka khana pateng kan long ka ba suk ban kan mau bar kalong ka ba suk ban hikai ula penbai yaki lai tili ki benta khat sao pateng kum konuksa ha u Matius lanong ka banang kon khot ka phra uong ujoram ulakha ya usia Henry usia umdei ukhon basisha jong ujoram haka jingsha kidon sa laingon kis im hapdeng jong u Ahasias hapdeng jong ki u Ahasias u Joas bat u Amasia lerangi pet naga kitab argis im kalonong kaba pra hando kaba khatsau Matius ulek khnang yakini kerteng khnang ba kanlong kaba suk yakinong puli ban kan mau ya kata kapateng khatsau pateng kani kalong karukom kabala jutho yaki jingtho khana pateng manhandai ka jingben kala yaki pateng kalong kabala ban pediang bat kabajule Matius shemle yaki ki bapala ka thong jong kam shem long ban jer kerteng lut yaka we pagawe ka kerteng jong kita ki pateng ke ba wan hier na ka pateng jong Jesus Christ Henry ban pen ishai ba Yesu wan na kata kalan lan ne kata ka history jong ki Israel bat ulong uta ka jing pendep ya kata jing kular kan mau ya kini bahaba Matius utho ya kini wengno iki katu kan nigis im ki bomda don kam ya us ngaba kam don kam ya banyo ya ka kerten juki Henry tang na ka ban skotho bo Yesu wan na ka pateng jong Abraham David utho eka khatsau ban pensu yangi kumta ka khubor kam desh phang ka jingkhin ki bajanai Henry ka desh phang ka plan ka bajanai Matius upen iyangi ba ka history ka ya shau Jesus Christ thik kumba ublei uratmu kalong kumba ngithe ya ka ha ka jingbu kam nale hai ngithe ya ka Henry larang ngithe ka haneng harum hai ru Henry ka kan rungbet kan hap kan yat bet hapo jong ka thliu kum juru ka ta ka jingthumu ka ba khoi jong play mentatungin poi syakar khot ka bakhat pra hagaba Matius ustang man kren phang jong ka ta ka jingkha ya Jesus Christ uang kumne ka jingkha ya Yesu de kalong kumne Henry ka bas ngut nat kalong ba Matius shem la batai benia ya ka jingkha ya ka ta ka jingjia ka bajia ha ka por balak ha ya Jesus Christ shem la kren phang jong ka Bethlehem phang ki syang oi phang ki nong aplang brot leni ki jaka sa jong ki Matius ula batai ya yangi ya ka jingkha jong Jesus Christ na ka angel leni na ka jingshem jong Joseph berkat baik ni utho ya ka ni ka jingkha ya Jesus Christ na ka angel jong Joseph ustang kumne kala ya tekten bat Joseph haka culture jong ki jiu haka por menswa ka jing tho shongkurim ka jia haki lai tili ka benta ka banangkong ka de ka jing te sanjat leni ka engagement kani ka wan bunsen hapdeng ki long ying kani ka la ban long tang kata ka jing kren ka jing penbet na ki long ying teng ka wan haki por ka bagi khana ki dangret ba kata ka jing yate kyo ka jing te sanjat hadin ang tapat kawan kata ka jing yate ketien ka jing te sanjat ka deda ka wei ka jing yate ketien pat ka deda ka wei ting parang gi ongkum ni ka betrot kalong kata ka jing yate ka bakhia kalong kumbangile syangi kani kalong ka bakerpang bah hagbat ki arngut wei bagi hadap ban yate ketien lakhot yaki utengah bat ka tengah Henry kimpat ya thia dan kimpat ya syong kimpat dan kanu kata ka jingede ka bakan jamet Henry ka dan lupa kata ka jingete ketin
Kadi kecing tek kalong ka kentang ba bat kim lak man ya klat tang kum tu. Kiton kam ladeng ila ban ong ba lada ki kwa man ya klat na kan ke jing de jongki kiton kam ban divorce kabala ban pengkut ya lane ban peniklat ya kini ki arngut. Wei ba kiladap ban tek tin kita long kum shilok kim la ban ya klat. Ka Mary bar Joseph kiton hakani ka benta jong kata ka jing shong kurim jongki. Bat hakani ka por shwa bakinya poikha la shem ba ka Mary kalapun kun da umban simba khot. Mathias uyat ho ingi ba kabam na shai ba uklem batai benya ya kita ka jinjia ka bajia hai kumno ko jia ushu pun pau ya ka jinkisha u Jesu ulapun da umban simba khot. Teng ni ong ka jingkha soti Henry kamde kom ta Henry kadai ka jingpun soti kamde ka jingkha Henry kadai ka jingpun hak korokong ka bakum no la pun ya Jesus Christ kalong ka ba bha ya ki bru hak itu ki por banget ya kan ki jinjia war hak ni ka ski ka bang imru don ki bru ki bom nget ya kan ne berkat pi kalong ka ba shisha na ka mata jong kamari katip ya ki shisha Henry kumno kan la man batai yaka haki bahaya ngasam jengka lene haki vipat ba ude umunsim bakhot kalong ka shisha yaki we banget yaka nangta shisho namar kane bon kibru haka por jong Jesus Christ kim shem langet yaki shisha shipang ka jingkha ya u Jesus Christ hadin kini ki jing arteten ki kelalong ki jing kren ben ba ki jing kentho how Yones lenang baprada khot ka bakat kandai ki nong shun ki ong yo Jesus Christ ki ong kumne la fikan mawi ka tu jing tho ki ong kumne hang no ko pa chame kanne kam shem long ka jing kali ka bak lem jumut kalong kalat ban rakhi ben ya ka tan rajung Yones pra sabhowe kila ong kumne om shem lak hayangi naga baklem ngidon weyukpa uba obleken kaba penpau syai bau Yesu ulong kini ki jingkren jongki kita bot ya Yesu bat ya ka Mary la bon ligisnem non ki katukat ni ki bru kiba la kren ben ki jingkren jengki kiba pensap yang ya kata jinget ho kana lamler ki ong ba ka Mary kala pun kun na ki sipai rum Henry Mathias ola tho shai ya ka jingisha na ka banta ki briu hakitu ki por ba na ka banta jongi menta u Jesu la pun ya u da u mensim bakoi kai ka ba ki we gila keli mat rakhi ben u ble u pendan kam sngap jar bat pen im ya ka perthai menta tungin phai isya da khot ka bakhat para Henry u Joseph u tengah jongka ba u da long u ba hok bat umman ru ban pen bena ya ka hakibru ulamut ban pelait no ya ka jar wat ada kimpat ya tho Henry la khot ya u Joseph u tengah jongka kumbang la batai pi mene u Mathias ula ong shai ba u Joseph ulong u briu u ba hok katne kamut ba u Joseph u kwa man le ya ka badai hakman u play lada ka Mary ka long shisha ka ba khoj lani ka bom khoj u Joseph u tip ba umla ban bedengi kata ka jing shongkha Henry ban long u briu u ba hok kamut ro ba un long u briu u ba kwa ban penjak burom ya ka Mary ni ban pensitom ya ka palat ya ka bakadon kam kajing kendo jong ka Mary kam syam long tang kajing sngau ha ka mensem jong ka kajing ma ka ap ha ka met ka jong karo hapo ka testament ka barim kajing bom kho ya ka jong ka kalong ka kam runar ka bashir kheba larangi phai Deuteronomy ka nong ka ba arphu ar ka khot ka ba arphu lai arphu sau ko ongkum ni lada ka kenthei kabalaya deadlock kat kum ka an ba da shem ya ka ba ka long bom coach hagi jing shongkha
la ban bishar baik yaka bat ban syak lentem mau yaka hado ban yap laju ken yaka ne jinget tek tin kum ka jing shongkha ka bakentang kum ta ka yaka jing bom hok haga jinget tek tin laju nyau kum ka pop kelim om tang ka jing bong khoj kanega mot ba lada lalap baka Mary kapun khun kibru kin mut snew yaka kin kali ya Joseph hato melong kupa jong ni khunlung lada em u khun jong no pat hato ka le yaka pop kelim hapo ko hukum ka nam ka burom wat haga jing im jong ka Mary ka don kata ka jing ma ka bakarau ka ba ap yaka jing im ka jong ka kumta u Joseph ulai kentu ya kini ke jing ka ba kumnongan le ya ke ka ba de klem dalong berubas nu lada ka Mary ka le ya ka pop kumnongan ya ka lada kan ka kan shalen them mau Henry lada ka long part ka beru ka baja khalia kumno ngan ya shong barka kan penja khalia ka ya ka jim ka jonga u perkhat kum kita ka jing perkhat hapo jong ka mensem ka jong kumta u perkhat kalat kalong tangkawe ban pelaj no eka jar ulat mu ya kata dunia klat jar klem dapan benapai ba de na kata u Matias u ong ba u Joseph umman ban bena ya ka hakibru ulamut ban pelaj no jar ya ka u Joseph u tip ba ka Mary kamla ban laj na kata jing sha lebe ne ka jing ya bro kumta ukwa ban yada da ka bale kumta kaneka pen iyangi ya ka jing ngorit ya ka jing ka jing long ba janai but ka download ka ba jemnot jong u Joseph ngin pai de khot ka ba arbo ka ongum ne Henry haba udang puson ya kini ki ro tongin pet ke ka ba jia ya u hangta hakimi u angal u try ula wan pau ha u haga jing pos nu udo ongko Joseph u kono David worshiping ban shim hame ya ka Mary ka tengah jame naba ita iba lapun haka ilong na simba khot ka Bible kam shem la ong uta u angel jong utrai Henry ong u angel jong utrai don kibru ke ba perkhat ba ula bende u Gabriel namar ba u Gabriel ula pau ha ka Mary bat ha u Zakaria Henry ka Bible kam shem la tho tikna yangi sipang jong ne ka jingkendo jong Moses jong uni u Joseph baruta u angel ka bakongsan kalong ba u beli ula pha ya u angel rengkat ba ku khubor ka ba shai u angel ula kren ha u Joseph ha ka jing phos new kane ka jia kat ba u Joseph udang khuslai jurne udang perkhat leng a ya kata ka jingkendo jong watla ula rai ban ino jar ya ka Mary Henry haka donot jong kampsuk ula dap la ka jing kelumar jimut pat da tikna ba de hangta ublei ula pawa kane ka penken mau yang iba ublei ula bangkren yang ilang ba ka jing posnyo wat haduk ini kisni don shipun ki khubor bagi beriu kamta me haki jaka ki bom da suk ban yelap ya ke gospel ki don kita ke jing pos new ki ba prinkre ya ki ban yos ngawish pang jong Jesus Christ ngimde ban kentat ya kane ublei ula shisha bangkren lengba jong ke jing pos new haga jokopor ni dei ban long ki ba shai ka jing pos new kam dei kata ka jing bujuli lane ka replacement ya ke gospel lane ya ke jintuai ublei ula mampenon kam daga jing pos nyu Henry u khodro ya obru jong u ban ya sam ya ke khobor lane ya ke gospel daga jing ngis ngok man bahaba ublei utrei kam hager kom baphala Henry ngimde pat ban shim ya ka kum galat ban sngap ban su sngap klemle irem pet kumno u angel ukuran ya u Joseph ko Joseph u kono David kata jin kala kering ya ke jimur jong u Joseph hangta u Joseph u tip ya ke pateng jong Henry shem la ya keleng man perkhat dari kumusim da ka bakhot ya u
u khon u David u angel u penken mau ya u Joseph ba uni u khna udon ka jingade bat ka jingkular jong play nang ta u angel ula bata ya ka ba u Joseph uptip ya u khon jong ka Mary la punda u mensim ba khoj kala ban long ba ka Mary kam shem la persyang men batai ya ka ne ha u Joseph bat sisha kumno ken kala man ong u mensim ba khoj la pun khon ya nga ka long kum ka ka bomla ban long ha ka jing perkhat briu jangi ka Mary ka shania ha u play ban yada ya ka borom jangka bat ban batai ya ka jing shisha ha ka por jo bat kata kalong thik ka ba play ulale u angel shem la batai benia kumno ka ne ka jia ka jing tho ba khoi kala shu ong ha ka gospel ka ba kum jong Lukas ka nak manang kong ka ba lai posan menesim ba khoi la tap ya ka Mary kanai kam shem long ha ka met don ki jinge tho khana tang ki bari manushwa ki ba hagi por manushwa ki ong ba don kita ki blei ki ya thia bar ki breu ki ong ba don kita ka jinge dai ka ba sang haga jinglong ka ba kanjamen haba ki blei ki wan man ya shong ha bat ki breu kani ka long ki ka ba jia hagi bun ki we pat ki jai niam haga ba ki breu ki ba pendon kam ya kata ka bor ke jongki ya kata ka jinglong ke jongki ngila bunsen ya kenya haki history hakaba kibriu kibatre kibriu kiba kamne de ba kilong kibriu jong play kiba mane ya kita ki blade hala ki ya the lok bar kita kibriu kiba kwakun Henry kani kam shamla jia kumta haga benta haga jing haga ne ka jinge thokana jong ka Mary ka Bible ka pen iyangi ya kata ka jinjia haplen ka Mary bat u angel hakor kom ka bakhot ka ba kentang bat ka burong shem la don kanu kajing ya thia lok ni kajing ya sno hagalok tang hagabor ublei kabatrai hadin jongone u angel ula hukum ya u Joseph kadang kamanangkong kadakot kabaar pawe kan kharu ya u khon man khodru ya kakerteng jong u Jesu naba pen im ya laki bru naki pop ka jongki kakerteng Jesu kamut uturai pen im Yahweh penim kalong ka kerteng kaba penon kambha hagi por manusia it's a common name ilabanong Henry ka kit ya ka jimut ka bakhlain ba kumba ki kam ki apostol saul long ka khat ka bakhat ar ka ya tho yangi ba omdon ka jingpenim hano hawepat na ba omdon ka wepat ka kerteng hapo ka beneng kaba la ai haplen ki beru da kaba kadai ba pen im yangi wat la ka kerteng ju kalong ka kerteng kabala juas ngo it's a common name Henry ka jing thmu ka jong kalong ka ba phalla ba u Jesu ula wan ban long unong pen im tang unu unong pen im Henry uta wa pen im yaki breu naki pop ka jongki pen im yangi nangkong na kataka bainong jong ka pop nangta naka bor jongka pop par hagawe kaski naka jingdon jongka pop hi u Jesu uya kendo yangi kumbangilong Henry umju ino yangi kumbangilong haba u yakinong pop Henry ka jing jong kapen keladur yangi pen im yaki brun jong naki pop jongki haki pop ki jongki nangta larangi pej hak dur khot ka bar we kalong ka ek bas ngot nat pha pen im yala ki breu naki pop ke jongki kap ong tang yaki breu jo ble lene tang yaki jiu Henry ka ong ki breu jo lada ka ong tang yaki breu jo ngila ban perkhat ba kalong tang nak beta jongki jiu lene tang nak benta ki to ki breu ki ba hier na kata ka jinglong jiu Henry ka Bible ka karansyai unu ula banlong ukhon jong briu lene unu ula banlong ujong u Jesu da ka jingit pila banamlong kita ki bahir pateng naka jaj jong u Abraham Henry pila banlong ujong u Jesu Kristus da ka jingit ni kelalong ki briu jong bat ladangi long ki briu jong te kane ka jingkular kalong nagmata jongi u Jesu pen im yangi nagi pop ke jongi
ngin pej kada khot ka ba arpho ar ka ongkum ni la le ya kane baro te ba kumta on pendep ya kata kabala ong da unong yut lupa uda ong kane ka khtin ba on pendep kalong ka ba kongsan bha haga gospel u Matius kane ka dei ka sin ka ba nangkong ba u Matius u pendon kam ya kane ka kintin ba unsa nang pendon kam Yesu bunsin ya kane u Matius u kwa ba kinong pule jong u kinyo ishai ba u Yesu shem lawan da ka ba shu jerangkat barok ka aka ki dan ya kata ka jingade ba ka jingim jong u ki pendep ya ki ki ba ule ula kular last lemba haka testament ka barem ka jingya thu lupa ka ba Matius u ka deu hangi ka wan na ka kitab Isaiah ka dong ka ba hinyo ka khot ka ba khat sau u ong kum ni hakmi ka thei soti kan pun khon bar kan kha yau khon shan rang bat pen khot ya ka kerteng jo u Emmanuel u Matius u singo tho ba ka jingkha ba phla yau Yesu kalong thik kumba u Isaiah ula karen kaladon katukat ni ka jingkran shphang ka ni ka khot ka kantin Hebrew alma kala banlong kala banmut ka thei soti ne ka thei sanla don kibru ki bapan kam ya kane ban ya sa persya ya ka jingpun lani ka jingpun ya ka thei soti ya Yesu ka jingpun basoti ya Yesu kanta ma hakan ka juk ka bang imenta bonusen ke pendap yang ida ka jing arta tetin ki kamba but ki bu jingkeli hatu boleh ula ni emban le ya kum ka ni ka jai kam kum ni ki eke Henry Matius shem la arta tin ungej bat ka long ro ka basisha ba kane ka jinya thu lupa ka kadeu shaka kamba ka jingkha Henry ka rukom hakwa kumno ka thei soti kan pun khon kata ka long shisha ka dak na uple ka khubor jo Matius ka long ka ba shai ba ka jingkha ya u Jesus Christ kam shem long tang ka ek ba pher ka long ka bala kular ya ka ka ba boleh ula kran lengba unang itu lupa uzaya ula pendep jana ya ka ha u Jesus Christ ni im ha ka ni ka juk menta pun ki bangai ki ba kier na ka ba kran ya ka ni ka jinjia kumno ka thei soti kan pun khon but ka ni ka long ka kamba don ki ba perkhat ba ka jingweng no ya ka ni ka jimut kan pelong ya ka gospel ba kan long kham day but ba ya day but ka juk ka bangi menta Henry ka jing ka long ka basu kam long kumba ka Bible ka gospel ka hikai shai ya ka jingpun basoti u Matius upanya dei baik ya u Yesu ya kata ka jinget ho lupa jong u Isaiah nyo khatsau hagane ka jingit ho lupa uplay ulo ong baka thei soti kan pun khon bar kan kha ya u khon shinrang kani ka long kan dak ya ka ying u David barok away but kani ka long ka badan kame perkhat ya kani kumni lada ka kan thei kan pun khon kumba julong hi kan nam long ka bakrao namar ki kan thei ki samla ki kha ki pun man ki por omdan ka ki ka ba pher lane ka ka ba phla Henry lada ka dak ka long ba ka thei soti kan pun khon kata kin kalong ka ba phla sha kata kalong ka ka ba tang u boleh hi u bala ban le kalong kata ka dak ka ba day hok ya ka ying u David but ka ba day hok ya kata ka jingkula roble don gibru ki ba hakata ka jing akata ka jai benru jiu ki ong ya kata ka kintin Hebrew alma ka kabala on mut ka samla kam dei ka the soti Henry ka jingye thulupa ka kran shai bhaya ka jingye thulupa ka kadau sha ka ka phalla ka ka bala julong kumta u Matius ude ban ong ba u Isaiah u karnish phang jong u Jesus Christ ka jingkha khon ka jingpun ka the soti ka jingkha kam dei ka ba phalan re ka dei ka jingpun ka long ka pedeng jong ka ni ka gospel watla
Kajingit hul pa jong u Isaiah la ikumba la jan pendep ya ka ko por ko jong uhi. Kaktim parangi ongkum ni near or a partial fulfillment. Kakenthe ka pun khun barkan kha ha karukom ko phala. Ya kani kala lapan syai ha kata testament kabarim kam jupun kam ya kinu kintin. Hangno ruk ba ka ong ba ka de hesoti. Ka kham syai shu haba ni pe ya ki start kinong penkela gerik hendai jong ka testament kabarim. Hangta ya ka kentin alma ha ka Isaiah nyau khat sau la penkela bar ka ketin gerik ka Parthenos ka bamut ka hesoti. Kumta ka jingyu lupa kampen artatin kane ka long ka jingkha ka baphala ka jingyu lupa ka ong ka thesoti kan pun khon markan kha ya khon sentrang markin khot ya u Emmanuel ka kerteng Emmanuel kamut ubale lembat ni kane ka ya tho yang i artli ki jingsha ki ba kong san chpang jong Jesus kanung kong ka kran chpang ka jinglong belejo Ujisu ulong shisha ublay. Kapa arpar ka keren pang ka jingjan jong ubarni. Ublay ula wan hajan but ula im hableng jongi kum kibriu. Ujisu umlong ublay uba jengay. Ulong Emmanuel ublay udan lembat ni rengkat bat ni uya rengkat bat ni pat usngot ho yangi bat uba penim yangi. Uwen na ginang thok komentari hagi por handai u Adam kelak u bata ya kene ke jimut shisha habala khot ya u Jesu u Emmanuel u blei lembat ni u Jesu ulong u blei rengkat bat ni nengkong lengba ka jingwan long briu jong u blei u bala pengelap briu ulong ru u blei rengkat bat ni lembar ka jingtrei u menesim bakhut lengba ka jingelap ya ka ketin ublay lengba ka jintuai lengba ka wei pa ka wei ka benta jong ka jiim jongi habangi im ha ka kerteng ka jong ujisu ulong ublay lembat ni bat ni pentengen bat la pentengen yangi ban yela mingi bat ban yada yangi udan rengkat bat ni ha ka por jong ka jingpen shoy bat ka jingjenjar ha ka khlimat jong ka jinyap hak bat haga sngi bishar bat undan rengkat bat ngi junong kani kalong ka jingcisha ka ba itnat bat ka badan bor uble umju eno yaki briujo ka kerteng Emmanuel ka yarap yangi ban sngotu haduk katno uble ula kloy ban hiar ban penim yangi uble ula pendap ya ka jinglong briu haga jinglong blejo ula pediang ya ka jing tlot ya ka jing thaj ya ka jing tangan ya ka jing shitom baka jing shania jong ubriu shwa ba unwan sha perthai ujisu kumuble shemla thai lani tangan henry enda lo wan sha perthai ula longkum briu ula mat mon sngo bhaya kita ki baro ula jit ban sngo ya ka ka bangi sngo kane ka yarap ingi ban sngo thu ya ka jingwan longbriu jong ha korokam kabate ka jingwan longbriu uble kam shamut ba ula shimno ya kecing long ble ju lani ba ulong hapo uble shimla shimno lani minus aa nalade haga jaga jong kata ula pendap penban ya kecing long ble haga jing long ya kecing long briu haga jing long ble ju ujisu ulong ble bapura kat ba udang long ubriu bapura uta ude u Emmanuel blay lembat ni an ong biang sajisen yang ni benta haba u blay u wan lengba jong u Jesus Christ syaperte kam syamut bala shimno ya kata jinglong blay jong u tadi ulong hapo jong blay Henry ulong u blay u bala plus leni la pendap sa kata ka jinglong briu jong u Jesu ulong blay bupura haga cukup por ulong briu bupura u tau de u Emmanuel u blay lembat ni habaro ki benta jong ka jing jong ni de ban skau tho ya ka jing wan long briu kum ka jing plus kum ka jing minus lene shimno u Jesu ulong u blay u wei u ba ar na pleng jong kita ki langut u wei
Shem la sangat man long ublay. Haka jaka jong kata la penrong ya kejinglong beriu ha kejinglong blay jong. Kata kamut ba ujisu ulong ublay upura pat ubriu bapura haka jo kapor. Ublay Shem la duna haba uwan long beriu sya kaperte. Kene ka pen iyangi katno gi kamba ke bakrao kalong kejingwan jong. Ublay ula ban shim ya kejinglong beriu. Bat ulong ublay bapura ublay batap. Kani ka pen i ru yangi ya kata ka jing kongsan si pang beriu. Ka pen i ya kata ka jinglong beriu. Kumba ublay ula tau ya. Kaya de ba ka jinglong blay jo. Ya kini ki ar la pen ya sno lang hao Jesu. Kani ka pen kan mau yangi baki beriu ki long sha ki bala tau ha ka dur jong ublay hi. Kadon ka syapang ka jinglong beriu kaba penpau ya ublay hakorkom kaba syai. Namar ba ujisu lawan syangi ban shim ya kata ka jinglong tenra jongi. Menta ngila ban wan syau leng ba ublay ubala kloy ban wan hajan jongi. Te ngimdon kam ban shepting ban wan hajan jongi. Uwen na kinang thok komentari ba pau nambah u Charles Spurgeon. Ukuran yakin ke bas ngot nan bahas makani ulong ba lara Jesu ulong shisha u Emmanuel ublay lembat ngi te ngila banwan sha ublay da kabalai lut klem ka jingting ne artatin ngimdan kam ya ulong do ne ya wepat ubru uban yalam yangi sha ublay namar ublay uda dep banwan lupa yangi ula dep banwan lupa syangi kibru lengba Jesus Christ. Kane kamut wat la filong mano manuro lane kumno ro kata ka menor jom hikalong lakhot ngau bahaya pi man wan bet shauble da Jesus Christ hi ula peli ya kata ka lenti yangi bangin wan shauble larangi phai ha ki por man shwa uble ong wat wan sajan jonga namar ngalong bakhut Henry lengba jo Jesus Christ kala pensuk yangi bangin wan shauble Jesus Christ longkum kata ke jingking man pedeng man beteng yangi shauble John Wesley ula sngot hob ha ya kan jing shisha ha jing thia yap jong ki kintin ke bakhat tu jong ki lang pasupa ka bahatam na baro kalong uble udon lembat ni an om bang sen ongum ni ka bahatam na baro kalong uble udon rengkat patni lene lempat ni kini shisha kilong ki kintin ki bakhado jong John Wesley bar shisha kilong ki badan borba mentangin po isyak banta ka bakhado kada khot ka ba arpusau kada khot ka ba arpusan kiten jong blay ka bongkum ni ti haba u Joseph ulat ke nak batia ulale kumbala hukum u angel utrai yau mat ulashim hau ya ka tengah jong Henry umpat shem la itho yaka tat enda kalakha ya khon nangkong jongka ula khot ro yaka kerteng jong u Jesu kani kada khot kalong ka badon kambha yang bagin perkhat ka jing kongo jong u Joseph hangni kalong ka phla shisha shem la artatin shem la yasai shem la penslem ula pediang hangtahi ya ka khubor na uta u angel ba ka long ka ba shisha ba ka ba kongsan u angel ukren u Joseph u kongo tangkom ta simple ni dan kam ban sngot ho ba ka ne ka mut ayu na kam ta jong Joseph haga ne ka por ka Mary ka don haga jaka jong ka jing leran ba ka jing jawrom hakmat jong ki imlang salang dakabaya syong kurimbat ka u Joseph ula jiet bani yeng haka jaka jongka haka taka ju ka jing japur haka jing kisha ula ong lada pa la syakantat ngaru ngan syakantat rengkat bat pa ngan kit lem ya kata ka jingkit ke bakhia bat pa kata ka don kam ya ka jing shlur bat ka jingit lada ubri it dan bat hajuk por shlur kalong ka ba ubam pediang ya kata ka jing shisha nang ta shushu u Matius ula pensyai baha ya kane naka ba ong ba u Joseph shem la itho yaka hado bakanda kha ya ukhon nangkong jongka kane ka kentin kamut ba u Joseph bat
kameri kim shem lapoi kha shwaban kha ya Jesus Christ. Henry hadin bal kha ya Jesus Christ kim lang kum shitanga kum kiwipat ke shitanga bar ki don khun pat hadin Henry hashwa bon kha ya Jesus Christ kim pat don kata ka jingde hakamat ke jangki kane ka jingat ho shai bat ka ba benia bha yangi bat ka ba kongsan bha namar ka penskem shu balak ha ya Yesu hagar kom ka bala umatias ukwa yangi bangin sangot ho shai ba ya Yesu Christ lakha naga thesoti bar Joseph umde ukpa ba shisha ju hoy ude ukpa kat kum ka anyen re umde ukpa haga snam ka ju don kat to kat nei ki bangai ki ba sangot ho bakla ya kan ni shapang ka jinglong soti sa jong ka Mary don ki ba ong ba ka Mary ka long soti baro shi jingim jong ka kata ka jimut kamwan na ka jing tho ne ngam tip na kum kata ka jimut ka rung hapo jong ka jimut ka jumper ka jong ki haga jing sha kata kami dei ba ka jing tho ba khoj bar ka prosha ya ki bibat ki benta mar haki dan par ki benta ha ka Bible ha ka Testament ha ka ni ka juga gospel ka thoi ngi ba u Jesu udon ya ki henmen ki henbo bar ki parakan thai haga history kani ke chi ka kam shem la pau hadukat to kat ni spa asnem hadin bo Jesu kani ka dei ka benta jong kinong leniam kiba hadin kiba kentiu ya ka Mary hagor kom ka Bible kam hikayangi dan kat to kat ni kiba nget kiba kentiu ya ka Mary hadukat kata do bakila kenya ka rengkat dan equal badu play kata ka long ka babakala hoj ka dei yangi ban buram ya ka kum ka shagri ka bayane jong play kajing tho ba khoi kam shem la pen I yangi ya kaban nesa baka nesa soti baro shi jim ka nekum kanong pen ya sukhap dang ubriu bacu play bat ka bak haddu kala nong ka kut lagi di kintin ka basuk Henry ka batan borba ula khor kerteng ya u Jesu u Joseph bat ka Mary kita let tik ka mau play ula ongi ki bakinle wat la ka kerteng ju kalau ka kerteng ka ba jupnan kampa ka tipor nge laban ong ba ka kerteng Jesu Henry ka jing kit jumut jangka kalong ba jiliba u Joseph bat ka Mary kitip ba uni ukwana ude umezaya kitip ba udon kata ka thong ba kharau le se kila ban jet ya ka kerteng ka ba kham itnat ni ka ba kham singo kum ka kerteng sem Henry kim shem la le kila kongo ya ka ka ba ublay ulo ong yaki bat kila kongo ya ublay u angel ulo ong ba ka kerteng ju kalong u Jesu berkumta kila ay kerteng ya u Jesu bat kata ka kerteng ka bam pala kata ka por kan salong ka kerteng ka ba kharau bortam nam paro ka kerteng ka bamut Yahweh kalong ka jingpenim ka kerteng ka ba halor ka waipat ka kerteng om dan kerteng ka ba kham kharau ya kata ka kerteng hasla jongan ka pertai kani kalong ka jingkut jongkani kalanong ka banangkong hagani ka tiyaw ka bansawan ngin saya kran ya kalanong ka baar ngin sayo I ya ka ka bajia hadin balak hayaw Jesus Christ hando yamanta ngin pungkut no ya ni kubor na markala jong ngin sa kando ipi ya ka bipat ka tiyaw hay syabangin pungkut tunging wanak majong blay dak bangin duway lengkot tungin duway blay buk pa jing yu bahabneng nga aingo me ko pa nakabanta jong ni kintin ki jong me ngi aingo ye me namar ba mela ai hangi yau Jesus Christ balong Emmanuel u blay rengkat parni ku blay shibon blay nang banta jong ki jingle ki jing ai ki bakarao bat ki bakolor kotrai hiduai bangin mat hisha ya kata ka jimbut ba u Jesus Christ undan rengkat haman lagi khelimat jong ka jingim jungi haman lagi kenta jong ka ski jong ka jingim jungi kata kalong ka jingkwa ka bejeliu tam ka jungi ngai ngoi eme bamela pha e onong panim uta o panim yang ni lagi pop ka jungi ngila ai shame ya ka burom pat ka jing skong maro haga kerteng ka baklain bortam jong turai pat unong panim jungi Jesus Christ itu ai